Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Meghalaya SSA School Association Central Body mendagasngi kala tarik jemang kala penlong yaga general meeting nak bentaban pensyai halor kimat jinyakren kibaladab banakren bar kesorkar. Uba Aristotle Rambai ubadai President ke Meghalaya SSA School Association Central Body ulaong basibun kimat kibalayo ban pensyai hagan gasngi kibakenthop hakbedei bat ban IT ki school SSA syaka sorkar kiba penyat dagi dorbar shnong ki school nyam bat kiriu shimat. Shu ulaong ru bakilayo banakren hakbedei bat ka scheme ke bathamai balawan ra daga sorkar jila ke Meghalaya Education Grant nak bentaban penbet ya barok ki kendrum kendram kenthop beka performance grading index ban kenthop lang ki school ad hoc ki school deficit ki fourth teacher ki school SSA ki bom IT syaka sorkar bat kiwe hakba kinyo kejo kejimuntoy ulaong ru banakalyang ka sorkar kala ipor hadu kala ipoi terik menta ubnai jemang bakinong penyat ba prepare jong ki school kirman ajingmut lani kin penpau hi gajing sngo jong ki halor kani ngakwa ba kinong hikai ki badan hak willing bat kan willing kajing yo bat kijing yo overcome we shall overcome we shall overcome someday we shall Mentagasngi nakaliang jungi ka Meghalaya SSA School Association Central Body ngi don hangni ngila khot ya kani ka general meeting ka jingmudi lani ka phang pedeng ka bangi khot ya kani ka general meeting kalong ban pensyai halor ki shibun ki jingye kren jongi bat ka sorkar ka bangi la de ban kren hakini ki santli ki meeting ki bala share da commissioner and secretary Isar Vijay Kumar menteri temene ngila de pensyai shikino hikaya ki bon kimat ki bangi la de yakren khamtam hakabai dei bat ka jingpenmi notification jong ka sorkar banpan ya ka jingmenjur jong baro kini ki school SSA la ki dei ki bala penyai da ka mission ki ba penyai da ki dorbar shnong ki ba penyai da ki private ki NGO ki society bakin a ya ka mon ka jongki la ni ka ta willingness jongki na ka bentaban handover ya ka management na ka SSA sha ka education department balai ki le ya ka ni na market ka don ka clear guidelines jong ka government of India pakam dei bandon artli ka management ha ka bai dei bat ki SSA bat ki ni ki government school ka management ka dei bandon tangkawe bat kata kan dei ka education department jong ka sorkar Meghalaya hakaba ya dei bat ka state jongi ka state Meghalaya handai ka SSA ka shudei tangka funding agency kabakin yo ya ka chingira pisa la ka dei ban penle ya ki we ki intervention jong ka artiak bat ro ban siu ya kutulok jongi kino hikai SSA kabar meneng ile kren hakabai dei bat ka proposal ka balapan kre ada education department ya ka bala ha changi ka association menin ka artrik jong benai me ada commissioner and secretary jong education department Isar Vijay Kumar menteri hakabana kaliang jong ka sorkar kalapan kre menta na benta ban wanra ya ka scheme ka batmai na ka benta ban solve ya paro kini kendrum kendram ki badon hapo ka education department kontuk ban penkiu ya kani ka performance kani ka bang ka PGI mo ka performance grading index markumba PTB ka jala Meghalaya kala long shadrai do na baro ki jala hari India hakabai dei bat ban penkiu shalor ya ka pule puti te ka sorkar Meghalaya menta lamba katnat education department kala don ka chingchmu ban wanra ya kani ka scheme ka batmai ka baki ai kerteng ka Meghalaya Education Grant in short MEG na ningila ban ong ka MEG ya kebakan kentup lang ya paro kini ki grant in its school mala ki dei ki deficit pattern ki ada hock ki 40 shares ki tu ki SSA ki bam long willing ban hand over sa government on kentup lang hang ne but on wanra tang kawe ka keteng bat kata kan dei ka Meghalaya Education Grant hakaba kini yo kaju kajing mentoy bakan long uniform lang ya baro ki badon ha kan ni ka kategori Bariakane nakaliang jong ka education department kala IPOR ya baro ki stakeholders laki dei ki school managing committee ki sponsoring body ki association ba fair jong kino hikai ki parents mo lani ki kita ki riu pro jabeng hakabai dei bat education bakin a ya ka views ka opinion ka suggestion yang ki hala neshwa kata ka life way trick jong mentau benai syaka sorkar Berhadin bagi la ai ban ya ka view ka suggestion jong ki nakaliang jong ka sorkar lang ba katanat education department kan sa khod yakni ki stakeholders kabakan group haki kategori prepare ban yatai ban yathir khambnia
hak bayi dei bat kini ki jing ai jing mut jong ki na banta jong ka jing temu jong ka sarkar ban ra ya kane ka scheme ka bat mai ka ba kala ai kerteng ka Meghalaya Education Grant.